Kuble yupi barok ke viewers kamtam ki barlok ki badang thmai ha ka video ba ka channel ke jonga nga kapat epi ba shwa pin pe ya ga video nga kapat ba pin ya share like ba subscribe na ka banta ki jingtip ki ba thmai nang ne shakman ya ga video ngan ikai epi kumno pin ya kai how ne o hamster combat mini app badai jong crypto mining apps ka bangila ban kamai psa thì các bạn có nghe thì play ya u Telegram application và đơn học của mobile phone trong play Telegram thì đến với là play Telegram vậy làm pi sẽ cái này cái bên ta ok jangan sedang lupa sedang vậy play Telegram so search adin search ya u hamster combat tela da pimpat don uni u hamster combat ru subhaban download hapo ka description box jonga ula don download ya u Telegram application ru lengba ka link ka bangala bu ha description box juru hamster combat mini game badi crypto mining game nangta hadin bapila dia ban pli ban shina account u hamster combat te shupli be itu lawan hi hang ne ya din bo lawan hang ne shu play hang tu te din bo la play hang ne pinu igine ka preface tu ping tu dada don coin shu claim be hang tu ya gitu gi coin gi jong phi te hang ne pinu i kan wana gani gudur te ini ki skin pila bande la ga jong nga ngala de tit ki skin la kumno de ki khatsan ar totally te pp yo skin jong hamster combat uban kong te long hagani ga dur la bande hagani gono go duru la bande gum tu te mlele ta uban kong pinyo i ba kini ki coin ki jong pi hang ne kin yo free te din be pila yo free ngatharai ki don la ga jong te pin la bandon push po ar po jar coin te hadin kata une u energy hang ne ru ne energy hang ne ru la banduna nang ta ban penhe ya kini ki coin don kam pin tap te sape yutu energy hang tu kan udon la bandon sanspa she jar coin une nang ta se shutap kum tu hapo kani ke screen shutap be kum tu tap baro santali gi simpre ektiru along be tamba pende be ha kani ke screen pe shutap kum tu i pe nganga tap baro santali tamba nganga la penhe gini ki number of tap but ya kani ka energy ru la poi hadu shi pho jar san spa bar kata ru la poi hadu khat khnai jate phia ban penhe te lada phikwa ban penhe phia ban click hang ne batho boost tikan wan hang ne sa click hang ne multi tap phia ban thit dala don ki coin hang te phi thit hang tu ya kani ka energy limit ru pe ye coin hang te don ko no sa thit hang ne tamba dala lut coin hang te phimla re ban thit hang ne te sungpha ban lagam no i ekiti ki coin ru tap shwa nai pat thit bun re ha ka sin singi ban kong te sungpha ye ap te phi pandep ye ki tas ru ine ki dei tas te yang ne don daily reward kani ka daily reward te kamun kong phina ban pe ye gini ki video te nga ngala de pe hang ne pe to kala de tik lu bar khoj ki bangala de ban pe kum gani watch video te shu watch video kum tu pe shu watch kum tu nang ta saap hang ne saap ko shikanta te hadin shikanta phila ban claim ye gani ka price en la ne ye ki coin te kum tu phinle kani ka wer kum chu hi click watch ye to video la ne nai watch ru tang shula open ye to video sa bak no te phia ban ap adin shikanta te la dap shikanta play biang ye gani ka hamster combat phisa claim ye ne u coin hang ne don shilak tangka une coin te hadin kata une daily reward
pe banta wan hagani ka preface hagani ka page te lada phile nukong pin wan hagani first week ni la ban wan ha second week ru ya kata angga shong haga jing pha jong ka company lani jong ni hamster combat group te phya ban claim shubu mata pe hangni come back tomorrow te ngala dep claim te lada pimpat claim hangne shu tho be claim te phya ban claim ya kini ki price pe te phila ban yo kum lada phile mata ka singi phin yo free neutali ki te kini ki ru ki di ki pa kongsan ru kata kata te lada phila le kanang bun ki kata ka price ru ka lane u airdrop ru udang bun kidang pha bun shepi so na kata kata lada phi le kai uni ki ru subhaban pendam le ya ka puzzle banyo yu ki phya ban le ka puzzle ngan sa ni te nang ta follow kini follow on Facebook te shu join hang to te hadin ba phila jeb join sa claim kane te mdon kamban up te hadin ba phila deb join shu claim ma pe kan wan kum tu te hadin ba kala wan kum tu shu bak no okay mnili te nga ngala deb join to kan bak tu sa kan sa tho ang ne ha way pa de button ba tho claim te sa claim ya kane price te nga ngala deb claim nut bro khoi kane follow on Instagram follow on Telegram channel follow on X account ter choose your exchange katuru angta invite friend te phila ban invite friend ban invite ki porlok jung phi da ka ba phi send ya referral code jung phi lang ba ne friend ang ne ba tho friend option ang tu ye invite friend ang ne te shu invite ki friend jung phi tu te kat ba dai la ban de hapo WhatsApp la ban de hapo Facebook ang no ba phi kwa ban invite ki friend ki jung phi nang ta adin kata ba phi la deb gitu la biang te daily safer kani ka daily safer ka di ka ba kongsan ru kata kata te ngan hikai phi ada phim tip te kum indon kita ki morse code ki morse code phi ngan sa bu hapo ka telegram group ka jonga te lada phim pat join ya ka telegram group jonga so bha ba phin join no ya ka telegram account but juru ka telegram group nang ba ki ba de ki information jong ka hamster combat but ki crypto mining apps ngan share hapo ka telegram groups te ban mining lane ban pendep ye gani ka daily daily safer komot pinyo ka bonus shipolak pinyo shipolak shisngi but haba pi pendep ye gani ka daily safer pemta shubum ta lada pi kwa ban tho pihak ban shu tai chum to pe pi yam to bami rong pulun berit ngata lada pi tai sahul shipang pe pin yo itu mi line tang gitu arteli tang ba ide de kidak pade to menta ngala dep te kamut ka don re te hadin la shai ngan sapni pi kumno bu pin le ekani ka daily cipher ma to sa daily combo kani ru pidi ban pendep be man lag si kani pinyo san pholak te lada pi pendep ya kani ka lane pi yo ya ki cards ki badai jong kasngi hakaba nagaliang jong ka hapsa combat ko bu te pinyo san pholak chisngi takamumut lada shi pholak kumut pidang don ka chance te banyo igite pidon kamban pen he igine ki mining ane igine ki cards angne pe kini ki cards itu pe ngala pen he lut bro khoi te gidon hi ki bom pen he te hangne PR and teams shuklik be shuklik hang tu sa go ahead click go ahead kan sa ot na kini ki coin bi jong phi kan no ki coin hang te pe ka profit per hour to ngan sa batai pi thit coin hang ne room
te profit per hour tu haneng pinyo i profit per hour kadon kadno titit ang tu room kan dei ka profit per hour te bat ka ba kongsan ban ka hamsa kombat kan khain kan dei ka profit per hour te kat nang he ka profit per hour kata kata ki airdrops ru kidang bun ha ka account ko jong phi so na kata kata pendep igini ki task igini ki kat bro khoj penhe kat badang don ki coin penhe be namar ba kini ki coin kini ki main balan kam da don kam handu kata tong ba wat num ong ba kam don kam phi plut no handai pen i be kum no shi million la ni pholak ar pholak pen sa ha kate namar kadang don sa kuma shi phokot wi si te suba ban tre shitom ngatikna ba pinang yo hi te wala phiyo makana khnet ke pisaru klem ke jing penlut la ne klem siu klem sei na pla te kalong ke ka jing yo nong yang ai phiru kumju tele kamta baro khoj kine pe market ru don ki cards legal web3 special te yagini ki daily combo ngan sa shu sen hapo ka telegram groups ke ba phi ha ban touch lani ke ba phi ha ban jit ban yo yagite ki daily combo coin price ban claim gitu ki price pe menta ke X network 10 million kadon hauni special pe ngin klik hauni special je ngin klik hauni new cards okay ndi new cards my cards pe ngin pe hang tu ndi X 10 million X 10 million pe support don be X 10 million pe ini X network 10 million tinggal klik hang ne ngasa go ahead ngangal adep mo te la dang klik bing menta kemud sulut kai tangga ti kapsa ngasuyo profit per hour tang si hajar tangka so na ta kadau kapis ka coin kala he adu ar million so ngan klik sure hang tu tengan supet hang tu la da phila nyon hang tu te kan sapni gumne te pihak ban go ahead mde ban join mde go ahead te klayo ya kate kat tilada phim pat pliu ni kat sru phya ban pen he ba ro khoi phya ban pen he e gini ki kat nang ba we din we un la ban pli nre lam kumta kinum pli ra to kata e pen he e gini nyon be pen he be ki level be kum kan si oru pen kyu du shi pho gane ru la ban shi pho khat san IT team ru shi pho khat san ar pho ru dala ba ro khoi le lut kumta mde re ban ong tang si level al level la biang hande pen he kan banang pen he kinang light kini ki we ru namar bule kin salok hande dala pi pen he kini ki kat smut kin sa unlock ki we ru te ban pen ya kata namar ngala de unlock bun ngala de unlock lut level ru kala he so na kata kadau amla sure ban pen ye phi so wonam lele te la da pidon ai sa shu comment sa shu kali yang hapo telegram groups hadin kata an peni biang ep to ndal atep ketu a profit per hour kene profit per hour ke digene pe ngangal don hadu ar ponyo lak ale ar million hante te lakum no kat hadu ar pondu tarik ngan la ban po hadu lai million te gejing trang chunga ru kade hi kumta te kanang he ketika profit per hour ka ki airdrop so kidang bun to ban pen he igiting ong phi shu tap hang ne ba tho mine hang ne ba tho mining te sa tap gini ki kat hang ne sa bai gini ki kat phi ka kan sakiu ketika profit per hour te nda phila le hapo mobile phone ko jung phi phin sa yu i ba jisin ba la ot nang ne na main balance ne ki coin main coin kan kiu ka profit per hour ante te nang thit e ki kat ka profit per hour ru kanang kiu so le kam tamo Tiadin kata kini uniki Indonesia biru. Indonesia biru de pokongsan te na ta kadau nga ngadang yo tang san phulai hajing sha ki bale kai ya ke game kini hapo ka playground kidon kini ki game so nga urge lani nga penbor yo pi subha bale kai kini ki game klik ya kini ki game subha le kai gini ki kim khnang ba phinang yo bun ki te ki
kiru ngam don por ban le kai gini game so kan yo be sau teli ke wi ke game la da phila ban le kai so sau teli ke wi ke game ga da phila ban le kai lu da ga si sing le ka no teli shu phin yo so na kata kadau hendri la da phim la ban le kai gini game ru update wi ki si sing phin yo be hendri pihak ban le kai da ka puzzles so ngan peni hang ne mata te klik hang tu mini game klik hang ni mini game te hang tu pin i puzzle games pin i tu ga dur shibi te ngang ala dem jing sha te kam long shu re te kan sapni phi la shai kum no pin le kai yu ne u puzzle games jong ki ma wanum puslai hexa puzzles pe hang ne kan ni kadi ga wi ka ba kalat ka ba pen kiu ya i coin ki jong phi pe klik hang tu hexa puzzles nang ta supply ya din kata lara phim don coin ban tap hang te ru phila lut te le kai de ne kan pen kiu yu phi wut lara phila ban lut por kham slam le lagi kan ta sbu arlai sau san kan ta la phi don por le kai kum ne pe hang tu bu kine ki kat hang tu kum tu pe nai pendap ri kini kat san le chu penya match pe kumne urong orange pe tu perubu hang tu hajan bete rong orange pe kalau long tu la klim tu pe tu namba dala dap yu kite gikat kemut la yo pe ngan pen ipi ngan bu biang hang tu marjan bot tu orange si pe tu la tap te kumune u bulu ngan bu hang tu te uni bulu ru ngan bu tu hajan ni pe hapo don tu orange te ndala ula kliap sini siliang tu orange un kliap situ pe peni pe ne u green ne rong bejar ngam tu pingan bu biang tu rong tu pe tu kalong tu an bu no hang tu hajan pe tu dola don kum tu kum la tap la yo ka price sing te ning te la ku la kiu life sun hajar news pak nai te tang tang iwi tu puzzles tu hexagonal la bonong te bu pe hang tu hang ni don wei hang te don wei te hap deng lai em te ngon bu hi do ni ju rong hang to hap deng pe pin pe ba tu pe tu la kiu hang te pe ke ka coin le biang kum tu te habum don e gumut bu la ku bu hang tu chaka balai tu red color tu ngapen ma chung tu pe ha chaka bangan bu hang ne oi u ma chi tang bangan bu no hang ne khnang mon ma chlang bro atli tu gen pe hang ne ru don tu yellow po tengok bu hang tu pe tu lem tu te ngatrai phila tip te nai pendap re kan ni lada pi pendap ye kan ni phinam la su ban le kai phya ban le kai na ru pas dang biang to te le bi kum tu wat bu be hai jaka bajan kum tu bu be hajan nang ba phin nang yo ban kiu ga bisa ini ka coin itu kan nang bun ka ni ka hexagonal lene gini ka kat kata ka nang kiu ka ing te din kata lada phila thai ru subak hang tu shuklim pe mar san bak hang tu la klim pe ar san lai prasau lai hang ne ru ar san lai prasau lai shuklim hang tu pe tu ki kon jung phi lada pi pe hang ne la kiu kelek kai gitu nama hamba pin up tang uni u energy slam nama pihak ban shutap kum tu uni energy te ban pen kiu kita ki coin but pay u profit per hour le kai da to sisen bala bun maga coin thit no la ne mine no ekini ki kan nang ban pen kiu ka profit per hour tinga tharai ya manta tang kum tu hi amda don kam than ban le kiwi te nang ta bat ka bakham ko san hadin kata be phila le kai gum tu klik hang ne ba tho airdrop klik hang ne ba tho airdrop nang ta sa link ya ka account ko jung phi te hang ne jing sha kala mi kum ne te ngala pani phi kum no phin link ya uni binance exchange
haka video te sapej hak tu ko ke video ka bangan sabu hapo ka description box ke jonga te lada phim so thu ru ngan sabatai khamha ye phi kumno phin link straight straight bit tang ya uneu Binance Exchange yang tu pe ulat tik ang te kumut ngala de link hapo Binance te lada kapi lada u airdrop ni airdrop launch kumut unpoi directly be hapo Binance Exchange ban ngan sala ban transfer ban sase ye ni ka pisa to te shwa kataru hang te bedon te wi button lane logo setting profit per hour ang tu hajan klik ang tu pinyu ini choose exchange abu pi choose exchange ang tu choose da ka Binance lane Bybit lada pikwa ban transfer ha Bybit choose Bybit lada pikwa ha Binance choose Binance kenang ba lada pi withdraw ya ka pisaru pi hable di hi dauju kumba pi choose ya ka exchange yang te hang neru pi hab ban choose uju hi u application exchange kata ti ngatrai plus utu tang kata ya ka bamta subha ban tri sitom chipho khatwi singi dang don por te lada phila yo idea ya ne ngan sapni ikiwi pade ki mining apps ki dang don shibun ba ki ban salon chingini ki banai ki ban sawan kidang don shibun ba ki mining apps te ngakarpat epi lino yune u apps hamsta kombat nang ta le kaino pulut ya kapor wat pulut ban pet kai ki bom don jumut hari pulut hang ne kanang ba pinyo bisa bat kumjuru so ba ban subscribe ya ka channel ko jonga nama nang ne chakmat ngan sa wan ra ip ya kum kini ki khubor la ne information ba ya dei bat kini ki mining app ban kumno ba pin ka mai psa klem da don kam ban siu la ne ban pulut na plawat tang sitang karu so ya ka bamta nga EAP lada pidang don AI ki jingli subha ban bu haki comment section khnang ba nganla ban tip AI kita ki jingli ki ba ngha ban pen kre ban batai phi bat kumjuru la join no ya kini ki mining apps la ni crypto mining apps lang ba ka description box ka ba ngabu i kini ki link barok khoj so tangkatahi ya ka bamta khublei shibun